Ni ai kublay phi baro ki baju pet bat sngap ya ka Good News TV ha ka kerteng ka batyang tam ka jong try jongi uji sukris. Lingba kani ka tayo ka bakirpang jongi samla ngin walam shapi ya ki program baper bat ha kani ka por ngin walam shapi ya ka panel discussion halor ka phang ka jingrai bat ka bor jongka. I moderator jong kani ka panel discussion ilong i Reverend W. Sheila Ibadai i pastor in charge jong kabalang Presbyterian North Mai bagi panelist jong kani ka panel discussion kilong i temembasan EW Karsono i kom mebada wanka lingdo nong bri badi ba kit kupar syangplyang ngiet scam baling ba kani ka program kan long ka jingkur khu baka jingmentoy yangi baro ki basngap bacha skor ka Parashwa bangin pai no syakani ka panel discussion ngin sngap shoya ka way ka jira ka bakirpang ban ai daga standing choir jong ka Shillong Christian Youth Organization and Conference ublay unkur khu yangi baro
Sashi sin nga pediang sungo bahai pi sya kene ka Good News TV ka channel jong ka kasih jantia presbyterian sinot sep ngi. Bat da ka bakamen ngi pediang sungo bahai pi kinong pait baro ban ngim artatin baling ba jong kene ka program kan nong ka jingker ku nang ta jong pi baro kiban ya page bat kiban sya skor ya kene ka program jongi. Kene ka program ka baka Good News TV kala pen krek kerpang nam ta kene ka tayo jong kisamla ka youth week but youth Sunday. Bat ngasngau ka long ka badai haka bangin yo ban ai kublai pi weki kon samla jong ka kasih jantia presbyterian assembly bat ka jingdoi ka long ba pinyo ya ka tayo ka bakmen bat ka tayo ka boble un kerkhui pi iwe ka program jongi hakane ka janmet ka ka panel discussion ka jing keren jongi halor ka jingruai bat ka bor jong ka ki parlok samla ka jingruai ka ka benta jong ka jing im jongi kum ki kon samla ngi kemen step ngi ruai ngi jing let ngi ruai pat jong ka jing im jong ki kun samla bangan ong pi ka jing ruai ya bangi kan sang ka jing ruai kam dei tang ka jing sawa jong ki sur lani ki kenten hendrei ngat harai pin sung thu ha ka don ka bor ban kta ya ka jing im ko jongi la ka long ban ba la ka long ban pen sniu ka bor jong ka jing ruai ka long ka pla ba bangin ya keren sepang jong ka ne ka benta bat namar kata ka Good News TV ka smodai ban wan lam yangi ya kene ka jingruai ya kene ka phang ka bangin sayo ban ya keren ka jing ya tai ka jing batai halor jong kene ka phang ki parok samla ka ktin ka jong ulai haka kitab ki kam jong ki apostle kalenong ka bakhan riu bat ka dakot ka ba arbusan ter ka ongkom ni henrei hamar ka basiteng senya upol bat usilas kilaya duai bat kila ya ruai ya ro yo blay bat kinong sa bendi kila syak skor ya ki te shisendon laja ka jing khnyu jumai ka bakrau kat ban pen khnyu no ya ki nong dem jong kata ka yeng bendi te kumni ru la plewang ya ki jing khang baro bat ya ki kinjri jong ki baro la loj no ru tang si kentin ibe dei ba kani gedekot hang ni ka keren la ni ka pen pau ya ka bor jong ka jing ruai ban sngau thu khamba ya ka le ka phang ban sngau thu khamba ya ka ni ka phang ka bangin san ang yo ban ye kren ki don hang ni ban nga ki riu pau khmat ki riu shampang halor jong ka ni ka benta ki ba ngin sayo bakin sayo ban batai susu yang ni halor jong ka ni ka benta ngan pen itu ipi we hadin iwe i don hang ni ringkat ban ngi i temen besan EW karsot no i temen besan idai na ka balang presbyterian mauro bat ilong unong thao jing ruai ilong unong ruai ilong unong hikai jing ruai bat haot ila shong that na ka office jong ka kasih jantia presbyterian synod sep ngi menta ilong kum we na ki director ba unong hikai jong ka assembly institute of music ngi sngong komen shibun ban yo i ba indon bat ngi hang ni teman san ngi pediang sngong bahai pi bat ngi ai ko blay ya pi ya ka por ka ba pi ai banyak don kat bat ngi ban ngam artin ki samla jong kin yo sibun ki jing mud ki bai dei bakani ka phang ni don hang ni ru ya i bakit sang pliang ilong uwei ru u program director ban ningkong jong ka Good News TV bakit ngi sngong komen ban don ringkat bat pi hakini ka por ban ngi tip i bakit i long uwei na ki nong ruai ki nong thao jing ruai bat ngi sngong komen bakit ba pindon bat perlok samla ngatip bah lada pin syak skor bat pin ngap ya ki jing kren ki jong i ki nong ka jing kerku na kam ta jong i ki ba i jing ruai bat yang ilang hi baro bat ngi don ru hang ni ya i Dr. Mebada Lingdo Nongbri kong kuble sibun ba pi pelaj por ban yawan bat ngi i kong Mebada idei i nong hikai ha MLCU ba i don ha department jong ka sociology kong sai sien ko plesi bun ba pi plaj por bat ngamar tien ki parlok samla nga khot yu pi ba pin sngap bat pin syak skor ba ya ki jing batai jong kini ki palace ki jong i teman besan i bakit bat i kong memada klem da pen slam show ni nya poi no syakani ka benta tang ba su pen kan ma bing pi ka jing e kran jong i hakani ka por ka dei ka jing ruai bat ka bor jong ka tangkum ka jing lamprang ha ka bangin yo sngo na kini ki panelist ki jongi ngan sedang ningkong na i teman besan
Kadang kan ka jingkeli ka ba ka kamlong personal kandiat teman besan. Ka try ka way ka jingruai ka bala penwandur ya ka jinget jongpi. Lesi pila ban batai hakanu korkom teman besan ba kata ka jingruai kala penwandur ya ka jingim ka jongpi. Lisbon pastor moderator nga penpauru kecing kublai ya ka Good News TV ka ba la ya weringi ban ya dan bentah kini ka panel discussion di kublai ru iki parlok iki benon lang ni pakit kong me ba ke kublai sibon halo kata kecing keli jum pi pastor ka ka wei kecing ruai ka ba kta ya kecing im let's say ka ba sandur ya ka jing im jing long kristan kumni kumbakalong na pring ki jing wai ki bang ngala thau hi kadon ko bai ki jing wai ka ba compare ha ka jing smo zunga na mar kar kom wan jong kata ka jing wai ru kalong ka ba kampla ba kat bangarang ya lenti ka por men miet na ka wei kadong jong ka snong jong ya mau lai ban wan salaying kawan kejing perkhat ke bajeliu sapang kejing ya lenti bangaya hagata gelenti nga perkhat keni kelenti ke bangaya kalong thik kum kelenti kejing im tekat banganang wan siying kami kata kesur jing ruai ka bakan ut haga mensim bagata kejing ruai ka lam sakata kapang bah kejing im jongi dan atli kelenti kawai kelenti ke bakaloi kawai kelenti ke bakim ban ngabu jing kelia ladi ngang ngaya ha kalenti ka bakum no kalenti ka bakaloi ne kalenti ka bakim ban ngapoi he yang hadin kum basiteng kata tam ngaya ye kalenti ka bajrong men miet aga pola siteng snya ndala poi hi yang sim ga gitar nga song nga tem ban ngatho i lyrics ban ngarwai ban kata kat barang ruai kanang syo kanang kta ye ka mensiam bat kadon kapor ka khlimat ka bangam la su ban ruai kala long kata ka jing kata ka bajur ha ga masim ka tonga kata hi kala penlong ba ngan perkhat jeliu sapang la ka jing im sapang ka ni ka jing long jing im kristan namar ka bible ka ong don asli kilenti ka wei ka balik sebeneng ka wei ka balik sidujok tengah ngaya hang no ba kata ka dei ka jing kli ka banga kli la di ba kata ka long ka wei na ki jing ruai don sibon ki ba don ka bor ban kta ning kong ya nga hi bat let's say ki parlok ki be ruai ki be sngo dan ri kata ka long ka wei ka ba kham syo ha ga man sim du ma ge Kembali sibon teman besan. Haba ngasngap i teman besan long ayo ite ya kajing ya ki experiences ki ba ship ya kajing ruai mdai tang ki ba penwandur ya kajing ruai ndrei ki ba penwandur ya kajing im jong ki brio teman besan ki jing ruai ki ba ma pi thau lap sibon teli pila thau bat ki kwar ki ju ya ruai koi ka kwar mdai tang bon teli ki kwar ki ruai bat kidon ki kubor sisa ki jing ruai jong pi bat kuble sibon ya katu kajing batai jong pi sapang kajing ruai jong pi kong me bada ngadon ini we i jingkli bang ko ban bu i pi kong kajing lamprang ya kene kajing keren jong i hatu pi kan mau kan no kajing ruai ha kajing im jong pi bagata kajing ruai kakta ya pi lani ka penwandur ya kajing nget jong kajing im jong pi to Lisbon pastor bat nga ai ko blade ko Good News TV ko ba kin mawan khot denga tingran ha pring ki nong ruai ki ba pokmat ba pokari jongi nga tengam de ko nong ruai hede ko bri ko i ki jing ruai ti halor ko ta ka jing kali jong pi ngat nong kum ne mo pol ba ka ni ka jing khot ka wan bani sim bentang ni ka krapli man ya kalat enga bangan ken mau ki berim ken ki balik si da kaman kene ka jing khot ngala thap klet ti ngarasu burom shisha bat nganget yikiri ki penyak juble namar ba ngakan mau ki snam ki balalit no shwa ya kata ka bangalamat
nga try bu na penjungi ngi kubur bangi don ngilong ha kata ke jeli ke bangi shulet ji seng ngi shurwai ngim so thu e ka do jing jing wai bat ka do jong kata ke jing mu jong jing wai ti kalong kum taru yang ha ta kapor ke bang kadang college mo ti kawan ke jing pang fi sakan san ti kawan ke jing pang kan san ti hangir kim la ashukan kim so thu shu ta ke jing stong janga ti khabirat nga shabar ti la po shabar nga dalang bat ime bi pa ta kapor ti kila so thu ya ta ka jing long gen ti kumo ngai phi mene ngam chu so thu ye ki jing rwa gi bingir wa mang kapor kam tam hai mene ne po Sunday school ene ka ta ka sngi ngar ken mau ba ba ngong ime ni nga kwa rwa gi jing rwa ti yo nga ke e gi jing rwa ti ngong nga kwa rwa ka tu ngam sngo le ran ban plai trai ti nga kan mau pom yuan pai pat shalom nga kan mau po kali hasrong ngarwai bi ta ka jing rwa ha pering ka jing stom ka bujur kan ti imeri irwai lang mat nga ti hang nga kan nga so thu bah kadi ka thu ka klip mat banga so thu e ka bujing mut jong ka tu jing rwai ya ka bale se shwai ka tangam ju so thu ya ka tu jing mut jing rwai ka dor ka jong ka but sha nga ban ong ba mdei tang ka tu jing rwai mo ka jing long brio mo ni sham shbun ki e bing ya ing ti shbun ki e ki bale se ni kham la ban em kum ka ta ka jing phla ta ka jing rwai ni te ka we pa ka jing rwai ka banga stna ba ka de ka tu ka jisu long lok bokodor te ka tu le te ka di kam hadien shu kan danga trei ba ha pring ki jing ele ki jing ksat ki jing emmo ji kenduk mau siang shenun pai te ka tu ka jing rwai jisu long lok bokodor kadi ka jing rwai ka ba la ai bor si sayanga ba hadu mentam neru kadi ka tu ka jing rwai ka ba kersani nga borbor te kita hai ki bang ko ban thu pi na try kong bon ba ki ban yasiam kong ba yasiam no phi ki ban phi ngi kren ya ka bor jong ka jing rwai long ngamut dur te kong na kita ki jing ban pau jong phi ba kum no ka jing rwai nga try ka ban slur ya phi ba pin pla ngam so le ran ban pla le si ha ko ka por long kum tam kong phi ong ngi le jing sa ing dai ban ong banda long kita ki nong pla le si ka sim ka kam sim porte den re kum tu pede ki jing rwai ngam ban bon ba ki khna kin experience ya kan ka ju kan bon ba la ngin kli ye we kin dan be kata karukom mat jong ki haka baki experience bat ki jing rwai ki ngam tip I bakit phi don ni kum kita ki kinja experience Gulishbun store Gulishbun ro ya ka Good News TV bari ibet nga ban dan mentah ni ti ngakan mau ya ka we jing ja haka por ba ni share wa ya to jing rwai because he lives namar buim maran ka jing kermen kumun nong tho jing rwai teng ka ba e pha ban song thu blai u a yangi ya ka ni jing rwai namar haba pitho ya kan dong jing rwai ni pitho I jing rwai pun basan le se in ya kubur bat nga long kumba don gi khon te idang wan chan gi perthei tip him tip ini khon in long ayu ten rai kadon go ki kadon ki jing rwai gi ba so yu rai kasukut kumtu kasupoi tang hang te ten rai gidon ki jing rwai gi bade gi pa phimpat da ai shispa ten rai ka ki bade sha ki wei pat ki benta jong jing im ki beriu da ki spangut da ki hajar ngot ki sngap bat ki yo ki ku ti ka ba penbo di ai bai kong me ba yong spang ka wei ki jing rwai ka ba ngai thu mentan because he lives hagapor kadai ka kani ka bajashi sha po orisa baro ngi tip ya Graham Steens hagapor ba usha pniap tu bagi khod jong ti shisnem kajing dap shisnem kajing khla no jong kirwa ya jing rwai bat ka kurim jong bat ka khun kan thei kirwa ya kani jing rwai drinkat bat ki pat ba nang ta because he lives I can face tomorrow kadon sakaway ka journalist thok khbar te kada kata kambe naga jingi kristan kada kata ka hadu kata bat ka led ban kli balai ba phi palai phi jai kumne
hadian ka jingja ka ba longkat kata chisnem menchua te ka ong bat ka penbuat ika jo ka bagarwai ka ong because he lives in I can face tomorrow namar bu im ngidon ka jingkermen te ha ka por bondong tho jingwai u bil ke da ba tho ika to tip ngathrai kumnu ka to ka jingwai kanya kini kini jingwai ba persat musim shadu blei te ya kataru ngasem te itai flong tang jing penbot kendiat na ge ba ikong me ba yethu fanga kajing ruai ngam suleran ban trai utrai Pe mo ladang i pai se ka tin jong blek kan nadu kisam hadu ki jing ruai jong New Testament bat hadu ki jing ruai ki bani yo i badon ka kitab jing pen pau hakawi ka rukom ki pen pau ya ka do nut ka jong blek ki pen pau ya ka do nut ka jong blek in long ba bat ngabat habanga perkat ya ka jing ruai bat ya ka do nut ka jong blek na takana le sin na takana mi ong ba ka jing ruai ka de ki di tin jong ka do nut is the language of the heart long no ki bang yem don kan tin su asentur kimi no na kata ka thuai jong ka do nut kan bat ngakan ma ngapuling puli phi ni ka khot na ka tin ka jong blek i wei Samuel ka lenong ka khan riu ka khot ka ba nyo ka ba ong kom ni Andre utrai ulo ong hau Samuel wat kmi ya ka khmat jong u lem ni ya ka jingjrong ka renyang jong u namar ngalakan tat ya u naba ublei ju kmi kumba kmi kibriu naba ubri uyo i tang ya ka dur ka basabar Andre utrai uyo i ya ka do nut te kamot baka jingruai kadai ka ika ba ublei upet ya ka do nut jong kibriu kan bat akasam gi puli turwai hau turai ya ki jingruai batmai na ba ulale ki ba pala kasam ka ba shispa tu ya kun ut ngau tenat ya utrai phi ka perthai baro tu syakri ya utrai da ka jingkemen tu wan lakmat jong u da ka jingruai nang ta tu tiap ba utrai ulong ublei long ma u bala thau yang ngi bat ngi long ki jong u nang ta khot basa ko turung saka khdop jong u bat ka jing ai ngu bat saka plau jong u da ka jing ya ro tu ai ngu ya u bat tu kurku ya ka kerteng ka jong u hang ni ngayo i long habang apet yakini ki de khot kan ngayo i ya ka long ba ublei upet ya ka do nut kan kamot habang ikran sepang ka jing ruai gospel mat non san ti kamot long ka de ka jing ruai jong ka jing ngai ka jing ruai jong ka jing i ka jong ublei bat ka jing ruai jong ka jing ruai jong ka jing kermen ka ba ai jing kermen yang ki briu kan ti kini ki long ki benta ti ki pangasmo ki khon samla jong ki dan kam te ban smu thu ban nang yo jing mot kan temen san ka dang ka jing keli kamot keli pi ka Bible ka hikay ayu ingi sa pang kabanta jong ka jingruai ha ka jing im jong ki bangai cho su man pandap halo ka jing ong jong pi store man tan japang ka do no ublei ban japang ka sur jing ruai mo ni se yo ong ba ka jing ruai ke de ka ktien jong ka sim language of the heart ka ba pan pau sabar ya ka ka ba julio ka ba don hapo dealing ba jong ka jing ruai to ban jubab ya ka jingli jong pi ka Bible ke hikai ayu yingi mo ha bi de be jing ruai te ka Bible ha ka testament ke barim ka don sibun ki banta ki batho sapang ka jing ruai bat ki khon Israel ki ruai haba ki mani ki pandan burom yau blei le singi mantang ngimla ban tip kumno ki ruai ki e kita jingwai be ki arwai kata kapor resi kala bandai kichan lani kibe pat ki za jingwai dan re kata ke jing sakri blai jong ki hon Israel ke jing mani blai ke jong ki hon Israel ha kata tabernacle ke yeng jan ke jing sing lani kibe ki banta kalong rengkat ba ke jingwai te kata ke mensim i jingwai dan ni mensim sakri de ke jingwai ke her pateng kum tu sa ka New Testament ha ka New Testament ru ki don sibon ki Kristan ki be ruai pen upol ong ha ka siti ki episodes mo sda ka ba yakren parlok ha ki sam bat ha ki jing ruai bat ha ki jing ruai bakin zaman sim da ka barwai bat ka bakan ud da ka do not jong phi hau trai kani ka penskem bagi kita ki Kristan hagas pasnem ke baningkong
kier wai ban mani yo blei. Te ka bamut ka Bible ka ai ngi ka jing hikai bangi de ban wai ban mani yo blei. Su upol uang ru haki Kolosai lai khan riu. Te ka ba hikai bat da ka ba sneng parolok haki sam bat haki jing ruai bat haki jing kan ut ba kan jam sim. Da ka bar wai da ka jing ai ai haki jo not jong pi sau trai sau blei. Kata ka long ka jing hikai jong Apostol Paul ye ki kistan ki baning kong Ephesus ha Kolosai bat ki be. Tekini ka men sim e jing ruai jong kita ki kristan ki baning kong kalahir pating haki thiet snam jong ki riung ki jong oblei hakani ka pateng ka jongi ka bamanta hakleng ka perthei bat hadu hari kasi jang tia jongi bat hapleng jongi ru hadu manta kata ka jing sakri blei ka jing mani blei kalong lingba ki jing ruai ka bangi yo pateng na kata ka bamen barim ti ka jubab ka besai kalong baka Bible kadon sibun ki jing hikai bahabang mani yo blei ni mani kat ba ka jing ruai basa bangi mani yo blei da ka jing ruai ka bamut da ka do not da ka mansim ka basisya to kata Oleh sibon teman san bakit pila ban bat ya thu ingi ka wei ka jing ruai la se ha ka Bible ka ba pen Paulo ni pen I ka percaya ka bor jong ka jing ruai. Di ka jing shisha hin pet ya ka jing sedang jong jing ruai ka dei nadu ka jing sedang jong ka jing thau ya ka berthei. Namar ba ka Bible ka kran ha ka kitab Job kalau nang ka balai pra ba nyu. An puli kendiat ha ba ki keluar men step ke layar wailang. Namar ka jing kimen. Kata nadu kapor bala thau la shna ya ki met beneng ya ka berthei bat kumta terter. Ti ban jubab ya ka jing kali nyong pi kipun palat ki jing tho ka Bible. Den rei tangman ki di bala ka domo piru ki po yang tahi tem besan ru kumjo den rei ka e ka ba one shot jingmut ningkong e ka dei ka jing im jong David udai nong thau jing ruai udai nong ruai nong tem bat kumno ngitip baro ba ublei ula pendon kam ya ki jing ruai ki jing u ba ki jing tem jong u ha ban be yung nem sim bamman na usim sol ti hadin u David kut tang ta henrei u lasdang ye kun hun nong ruai nong tem jung ka jing ero ba ka jing mani ha ka temple ki don sigi gi be kum ha Exodus khatsanar pho ka Miriam hadin ka mo ka jing ya lenti jong kun Israel ba ki po shiliang jong duria basau kashim ya ka kanjari but kerwai bat baro hang tagi bedon kirwai ka jingruai ya ki jingruai juga jingjob ban ai ke buram suplei ti kameri ka kami jong jisu hadien ba kalatip ya ka kubor ba udon u kunlung hakpo jonga kadonu jonga kong kadonu jonga kapun kraw yo trai bat kamin sim jonga kashat kamen. The book tin pareng dostonat ba. My soul magnifies the Lord and my spirit rejoiced in God. Tika don kajing edai kaba dia jan ba bat kajing ruai yang taru. Ti ujisu shua buun yathu lupai kajing len jong Petrus bat ban shua ban lech per Getsemani. Hangta ladon kajing ruai yakisam. Gospel Matthew kung nang ban arpun riu kadkhot kaba laipo. TPE ini gidai tang kendiat wat kebeng yang keren mengi. Hari nando pasang hando bakut hi kajing ruai kadai kajing sedang bak kadai kajing put. Namar kajing ruai kara yang mensim kapen palai kapen nanda kapen jai bat kajing ruai kalau kum kadawai kaba kelan ni kajing mong kijongi. Di kejelio hadu kata-kata store. Tangi long dah untuk ya keren. Long ki ekipa ngasu yo kem na ka ekipa ki ya batai. Kini ki pandas jungi. Ngasngo pun ongam tip pi hap ne pi mi hap kan. Baka cing ruai ka bami da ka dot nut. Kapan sungu baru ya ka dot nut ku jungle. Bon ki cing ruai ki bangi ni yo sngo haka long ki kinu ki cing ruai ki bami haka Bible kum ka Mary pi ong to
kami namar ba kam don kan tin shu ban ai ngu yu ble ya ka jing le ba ka jong u ka jing ba ka jong ble kan ban tai ka jing roi ka ba mi na ka do nut ka ban sung ba ka do nut ko jong ble ban kini ki kumbai it man sain la batai ngi ka hiar pateng bat menta ka de ka wei na ki benta ka jing roi ka de ka wei na ki benta ki ba long integral part jong ki jing shakri ble ki jong ki benta ki ba kong san ba ha ka jing shakri ki jong ni menta ngin ya ya kin diat ngin ya pet no ka jing roi bat ka jing shakri ble nong bat ka bor jong ka la ni ka dor jong ka ha ka ni ka jing shakri ble nom sangan pai beng sa pi so isin ngan kli pi ka ni ka jing kli ka e ka benta jong ka jing roi ha ka jing mani bat ka jing shakri ble temen san Tau khabli jibun store soban jubab ya kata. Aku aban ong ba kadon ko wei kijing ong ba kajinget Kristan kadai kajinget keberwai. Christian faith is a singing faith. Kendiat bi udon wei orang ba ubom jurwai udai u khot balang tamo jurwai. But jur sultanat ruban sengap jurwai. Kijing long Kristan jung kapir tanghasla. Sulong ba udon kerteng balang tenre almost day hiu Kristan. Dah hadian hagi sem ki bahadian pada. Kawan kijing kelah hagi jing im jung baru sedang bankan jing ruah hela dia marwai but hakata kapor usdang ban sengap jing ruai usdang ban i jingi ki kena samlaru ki be ruai baru sedang ban ibang ru ya kakuayar bagar ruai ti kabamut bagat don kabor ha ke jing ruai kabasandur kabapen kela ya ke jing perkhat ke jung ubriu lane wat i ke jing long ke jung ubriu kan ti kabenta jong ke jing ruai ha ke jing sekri blai ni fiong ti ngi pisong nong rim ya kata ha ke jing kren jong apostol Paul iwe korin kat sau kat san kabo ong habakum ta ngan le no kumno tu jubab hi ong ngan duai de kamen siam ngan duai de ke jing sempang ngan ruai de kamen siam ngan ruai de ke jing sempang bakata ke de ka nong rim jing e Kristan jongi ngi duai de kamen siam ngi duai de ke jing sempang ngi ruai de kamen siam ngi ruai de ke jing sempang tang nang ni nasla na girmiang sintur ge uta usaheb Ed Roberts wayne ki visionary ki balarim hangni hari kasi jantia jongi uong ka ban mani yau blay uba im baru basisa kadei daga barwai daga mensim ka basisa hapo ka jing kentu umensiam bako kabamut kadei ka boru mensiam bako kaba penla ingi bingin ruai daga dono daga mensiam ka basisa badai tanghang ta bangin lamp ya ka bor jong jing ruai ka basanjor yangi Pastor ngan ong ipi sa yang akendian ngasa id ban ruai ki jing ruai na ka kot jing ruai ki balong personal ngadon kam try ya me uba isnai ngapen long personal ya ka jing ruai te ka jing ruai jonga ka bangar ruai na ka bentai la dia ngarwai ki tu jing ruai pat ngamla pan ko hago ka por ngarwai marwai ya ka tu jing ruai ko kan ran ngakwa men pankia yana men song haga do no jonga ban penpa pendu ki blai baro penmi de ka bor nang sat nga jisu ngan le kat ki yo kat jon phi ka bor ga bakta habayar wahi jinya se ngum tu ngibe e ka timing ngibe e ka tempo ngibe rengkat ngum tu kasu her ngum tu ong kamla ban penetrate sa ka do no dangar wai marwai hiyen haga slow pace haga tempo ka balong slow bad kata ka jing Siam ba kata ka jing sempang ka ba penlit jing buat iki gintin ka don sisa ka bor ban sandur ya ka jing im ka jong ong no ge ya kata ka mut ka perkhat ka jonga ti hang ni ngila ban yu ba ga benta ba ka jing wai ka de ka wei ni ki benta ki ba kong san ka jing ban ye yo ble penjong hendiat mo so sa habangi perkhat spang kari Bible mo ngim ngisutip na ke history ka Bible ka baningkong khat khandai not real Kari Bible ka baar ka balong hai portion ba kamrit ha itan sila 1956. Kari Bible ka balay arajan rio ka bangi ti blood baro.
Kasenang na kita karibay ba. Kaya na kijing ruay. Hmm. Ubri ulaban dry jur kanno lani uban kren dagabor. Hanray ulaban penki kalaban penki ongno katu kat ni ngut na kibayadon hangta. Tang sudan uwe ubri ubarway ya to kumensim jonga sano pansaher bok kaki kata kumensim revival. Ban kibrio baro kilaban yang kilaban liar kilaban ya simbel talang ha kata kejingruai. Tehang ningi iye ka bor ba phla jong kejingruai. Na lor kikintin ki bakia ki bakit jingbot ki badon ka khubor kasur ka kit ya kata ka khubor ban ka kta ya ka do no jong kumensim kibrio ka kta ru ya kita ki berwai bat iki we yosno. Ke nak kata daw ka ni kajing wa ke dai ka benta ka ba kongsan na kajing bani uble. Tumsan kumpasyo kunik tini pimon. Piong ba pisotanat yakini kijingruai ki balong personal. Ngadon kam try yami. Ti ndai kidon ru kijingruai pat ki bamlong personal. Ha kajingnya senglang kan. Ha kajingnya senglang. Ti long ngasuntanat ya katu kajing ong jong pi bangi don kam ban penlong personal yakini kijingruai kan tumsan. Ti tumsan ngaku bapin kam elaborate kendiat mende ya sibun kendiat ka tharai kajing batai jong pi kam syai halor jong itaba ki balet jing seng kadeka jing seng lang tambahan ri bakin da sim te ya kajing roi ko mo pi ban penlong personal pila ban su batai kendiat Ti pi ha bangi wa he jing seng ko mga ong mende. Iba bol langi don na pring jungi ngi lala lendet ye kijing roi. Mo kidon kijing roi ke balong common. De ngi la ya la bha. Tengi su roi gitu kintien kitoi fluently ringkat bagasur kat baga main jungi kadon sawe. Pi julap ni pim julap ya kata. Banga keren ni kata mde banga kadau ya ki wenga kadau ya ladi. Ma don kipor ba. Kamain junga kadon sano ka pertai kat ba. Plengar waya kini kijing waya katu kini kijing waya. Kasu her nasla. Tikumno baga jing waya kan kata ya kijing em jungi ka bamut. Nyihab ban pelejing mo deep down in the heart ye gini kikintian kibangi ngirwai. Kabamot ngirwai da kaba pendai yagasur bat kikintian haladi halakajong kajing im. Habang iyang ha kajing iseng ong no mo ko mga ong sajisin. Ko kanran ngakwa men penkya yang nga di man sungtu ba ngamruai nagabantay pastor nga sigadia sigamon. Ngamruai nagabantay ba kit sigadia. Nagabantay kong ibasyong kamjangay nang. Ngarway om nagabantay kikon, om nagabantay imay pa, hanray nagabantay lagi. Taladang ngam laban penday gani kijunway personally hanga. Katu kijunway kasubang ong no hakiskor, hakisintur bangirway, kat baka jing kata jung kakaduna. Tikumno banga kijunway kan tautma ya kijung kibriyo. Day ban penday ya kata kajing ruai halati halaga jong kemensiam daga bangam jeliu ke saksisin ko mo ong pol ngan ruai daga mensiam umut yu pol ong kamta kromong ngan ruai daga sentur ngan ruai daga jabien ngan ruai daga mensiam tingim ju kham pelik jengbut pada ya kata ka meaning ngan ruai daga mensiam ko bot yu teladang ki kena samla barokai habang ngi ruai ki jingi sengin kampen perno nagabala julong beros kataba ngarwai praise and worship lani sing inspiration hagajing sing sinot om ban pensubha yo tai pai ba bobon hanrei baga jirwa kan kata ning kong yanga ladangi la perkhat kumta ning kong em kata hain hadin ke jirwa kan sakta iwe ngam te pias mo kum nonde tang piu ini am hakanika generation jongi la kam dunah ki bala net iki jing rang am te pi nom sura ngi le jing seng ngi le sinat ka bos debat ha ki jing seng ke bangi le ngi rawai len tet pi jing rawai long pidan thrai man ong ta thrai kum kan ni ka le long mentaki samna ki wat nom sosi samlam de banga pendram kum no andre ngasutu ile diru ngi la kam dunah ba banginda la len tet ngim la ban compete bat kini ki riu rang ba kan pidan ban ong kata ka benta ikong mi badan ni i bakin Kidang bun ki bala ki jing ruai ken. Tinang ta pade ngam te pisi pe nem dali sinot ne let sing he. Pini ibu bun ne kita ki bos.
ki biar wai ki nong lek jing seng ki biar nong kendong tiki kali ki ba nasor pi ibun ba kimya kamera shu tapi aga jing pe jonga kan oh la syas ngap ketip ne tip syas ngap ne hande benang kutu badar wai syet rehem yam Kade. ngai ki bos jing nong kendong ki ti yar wai pi pidan kampan ji ru pi so te tak sur jing te te yam bi yar wai te ngam tip katu kade nak dengan try nak jing long jago pathai kamar yang hang ni ru try ngila ya tingi mi shim kya shu te ban pi ban Ban shim ban dat daya. ka ha Ang kabyang pat pikli tadi klip store ban ngang perhat kum ni ka kini ka jing le ja kum ni ka jing bamla ban ruai ki jing ruai teng teng wat ki sur jing ruai ru to ki kitien ka dai ka language ka language issue macam nomor bahang ni asor par khoi kan pareng lut la jinjar ti tu ba le jaseng ru mo high school ki ya tu ha college ki ya tu da wei ka kentin nang wei hang ni kum ni da ptv segi wei ba ki kentin ki nang wan na tenga thrai habang ye kren ya kan ni ka jingla lan det ya jing rai mi dei ru ban pe ya ka jinglong jingman ko thai pa ro ko wei be ko je ri jong im dei tang ki banget ke kristan te kadege subject ba ba ka yar pa kani ten rei ya kubur bat phi ba ngi hap ban klan ngi hap ban poi yang sa kan thmei ngi hap ban poi yang sa kan rai te tamang ngi hap ban ya ngi hap ka bande da wei ga panel discussion Pi ko nga si berkat ko ni kan. Mo nga ba kani ka jing ruai kan kong mi ba long la pi so ya ban nga kan. Kadun bor ba te ba kin. Ban pesan. Kadun bor wat ban pendunai ka jing heng kaliru. Haki jing seng sinot ki bahe. Mundur ma pi la da. Nyelet jing seng baro ki balang jong ikin ya pen melin yang katu ko balik da ka bos. Kamot kawai ka bos kala ban pen mi kan no teliki kali. Long ngamut ban ong tang ya ka spiritual side yang kijing ong bakajam sim ya katangi tip kabor jeng kijing roy nyam kadon sibun ban eki ke hendrai long na kataka sociological perspective dan ni long kum tate mp ngan si pe jing a jing mun namar ba ki jing roi ba thmai ngi ye yo sngo den rei ni ki jing roi rim ru kimpat yo rung ma kintin kham tam mo namar ladang asngam ya ka sur ban ngadon hi mani kumbang tun besan ne ha ngakum pe chatai ngakum pe sini ha ti ndrai lada record bade gini ki ruai ki ba ketu ki ruai tun besan idang ruai idang tuli mentan kintin ngam so le ran ban phai trai namar bu em adun ka jikar ben ban ki wi ki ruai ki ba kren bri mo ki ban tei ti ladang ki record ni ki ruai ki choir jongi mo kin thau yi bayuru hendra yi ki barem ru ki bala da jet ba khnang ba ini otem gen kali ini otem headphone gen namar katu ko dei ka ransan jongki samla de ha kali headphone ti katu kon rung gen mar ngile je seng sin sitiau dani arsin sitiau do dari katu sin phila ko tem live ho sin singiru kasong ha ka jing kta jong play ba jing sutanat jong ki jing pi ka wei ka ba ngayo i kumnu bagi pi omnes maka jing la landet jing ruai bentet bagi jing ruai pi ka long ba nila e maka taga ya ba ka jing ruai ka bangi ruai ka kut tang himene henre ngam tet da pi kali ya ki mo ya ki rutamen men shwa ki om bakin da ka bagi ruai himene ki da pa hing ki ruai te ki kan ot di jing ruai ki la wan te sing ki pa hing dan kisah jing shat ru kikan ot iti surjing wai kikan ot di surjing wai let's say bakam don kata kamu ti non kum pon tang bi mobile ne kata ki jing sur mi tem yo so menta ini namar ba ki wani mene ki dang social hem ni mene itu surjing wai kikan ot ki wai biang te ki khon ki sik nang hajan ru ki ya so yu kutu pi te kamut kam kut tang hi mene katu ku surjing wai ki ra she yeng te kata kai rap ke mungkin lan der jing wai ki ke te katu menta pi ini isu Ngimi asngo syo haye tamu ngikin ot itu kesujung wa ngi roi meneh je seng rong ngikin ot syo. kate Teng stang kut pokok jing roi la khayat pokok jing roi. Kamu ot bangila asal asal bukan kut no. Ti lanu ngin nang man roi lendet. Menai kan ngi jing roi lendet le.
kan dia mau seorang pendam ike bong ikong kadon ke jing sisa ke bakrap bangala sem dala dia ngala yu dala dia kin te ba aki por ke ba menswa khapor bangala kham khana ime pa ki mama jonga ki paramarjan ki le jing seng to te don ke por ke bangangam le jing seng sibji tenga yu ipat iki bigila awan kumba lais pa meter ke distance ngala yu na manganga don ngale kai surok ngakan mau biang baki akan ot gear wai dakiktin ya katu ko jing wai ka bakat lu ka bakir wai jing sen bandang sungu hadu bakin dah hiar haying kita ngir wai sa bat ngana suluk ngamare ngali join no bat ki ngejoin no bat ki namar ba ka mensim ka kende tu ban yo wai balai banginang ru tangi kita om don de kiwi jing wai jong kan ni ka juk ka ba ngianang te kumban suban halo kata pada nyimpen rem ya kene ya ki samla gini kisini mo kila bon kan ki ba don Nga try kila bun ong na amur siya man ong nga try kila adun ka kila bun ki distraction te. Mati tengah pering haji seng ni ikna kila mobile kali. Ban sap kajing royal te ga asam kut no. Poi hayeng tang habar yim ni ru ai pli mobile. Jadi ka ki distraction kila bun na ken. To siapa min poi skoi bentar. Kong memang ada kau kijing klipi. Tang bahan reng skoi ben ongkom ni ya ki parlok samla. Ngam tip ma pi ki parlok samla pi so ya hab nyambat ngatang bang aso ba. Ni don kam ti ban ngin la ya ki ni kijing ruai ki ba. Ni ju ruai kijing seng. Bat pi so kum no baladang ong ya pi kum ni. Ba hakili kijing seng he ki ba mangi ni len. Ni dan kam banya lum ya lang ti kum tu kum bangi julik muswa da ka bos ke kanang bangin da yo banya ruai hun gini kijing ruai pi kijing ruai long ye kren spang kijing ruai ha kijing im jong ka balang tu mo ha bangi le ha jing seng te ka dei hi ka jing im ka balang na lor bangi ya la lendet na lor bangi ya ruai ya gini kijing ruai na lor ba ka pen kentu ya ka men sim jong ni bangin nang ye yo blai mo henry ka solve ru kum tu ngong menne ka solve ru ye ki problem jong kijing deng kali. But so terat kanyelit lang jing seng ya ruai lang. Long ni revive yang ya ki bang yo i ki ba mentoy. Jong ketika jong tegi menor ke jong i kin yuan rap yang. Kata ka song api ba punya berkat mo. Kong meda ngadon kan ko jing klipi. Ki jing ruai sam. Ka ong batungin ruai ya ki jing ruai ki batmai. Hendak ka jok por ni juyo sngo ba ki don ru ki jing kentho ka ba ong ki jing ruai ki ba menta kim don ya ki jing kia thau. Laka long haki kentin lani haka jingmut. Oh, ang pi kijing ruai ngidon kijing ruai ki ba menor ngidon kijing ruai ki ba menta. Dedang ipet ngatrai ka ni pi penchonong remna hisam nei. Kijing ruai ka thamai. Tengah trai kijing mut jong ka tu hang tu lada ngambak la mo mbet ngap store. Kadai bit ba kalong ka kijing ruai ka thamai kum gajing batai ya kan ka exam mo kumon man aingu shu yo ublei na kamenta ki e bu la le phla ha gajing em mo ka bomon ba ka ba menor ka don tingin mi ben klet ka menor ti hande ha kata gajing ya lenti jungi ki don ki e ki bakala ki jing sham ki jungi ti ya kita ki e bathamai ki ba ublei ule gajing em gajing ru nirwai ken kalon ka sur ka pathamai mo to kadon ko wei pre ka ba ka pathamai be ru mo ka pathamai be ru kadon bat ka ba don ka ba menor bangi penthamai ka ba hadian long no gradually ken long no kum ka sha anok sana mo kum ba shu mentam taring de tho sam kurim ye slur ba gini ki thai nei ki nalor ki la phong ka jan phong ye tho yang song to ban rai mo dah gini kisi ngarang i ka wei ka kunhon balang ba iti kin thai mo irwai ngape ye ka to ka dor bi irwai mi i to video ti ngadap penchong nya ya kan ni jing mut jong ni ka ta ka jing thamai hang ni mo ka mut ba shibu men ta hadien sausnem sansnem rusnem ini iju ikin thai i revisit te ya ka to ka jing rwai bi irwai ha ka to ka sausnem men shwa ne ka laisnem men shwa le si ha ka to po bi irwai bi yeng bi ha po ka si ho ka tang ka ono ka love song mo ba so e yo kurim la jong mo irwai henry ngam arta tien ba hadin ka sausnem sansnem ha ba i revisit biang ipet biang to ka jing rwai
in thok biang kendet chpang tu jing ruai nga trai don bun gi ke in batai halor ko tu jing ruai na mar ki saus nem len ti bila ya tu lok but let's see ka jing mut tu jing ruai in rai in the rai pada hadin saus nem kan kamut kam kya shu let's see ka jing mut na mar ba kila ya ki tu kasnem dei kalong thamai shu ken na mar ba kalong no ka jing ruai ba thamai ya ke ei ka ba ila ruai men shwa henry na mar ki ei bubli wale phala mo kala bende ke jing raba sulong nisung ai ngo yu blai ke baling ba katas nem re blai la don kat kari ka chu jing rai henry la ila ban rai ora ka jing mot ba thamai ti ka jing rai ka berim te kala bende ru ka jing rai ka ba thamai nei te nga sngo ka ra lang ya atli jing mot ta ken kari ka jing rai ka ba menon te kala ban kit jing mot thamai hadin ka tu anis nem nei namar ba ka jing rai ne ka sur jing rai kam namar mga suthu mga ikit bidan tu ka limpung dei kani ga bangi ong sur jing rai kani ka put ka tam ka rai ka siaw kare sibenta na ka art ne kit te ka art kam julong ka ju ka kala te wat ka khtian ne ka kala ya ka long ngila ban ki kala kin tien te ka song berhangi ko mengishim ya ka jing mot pare jong ka tu ka jing rai ken pi nga try kiri hang ta tele si ikit la ban Kit ya pi dan ba. hoi la Kabiang ga jisu ni kong ba kasam khandai pun riu ibei kong turwai utrai ga jirwai ba thamai turwai utrai ko ka khando baro te ba nga pet yini ga jirwai thamai bat kini ga jirwai thamai ga jirwai rim teng teng haka ba khaddo I kadai bet ka jirwai te bat ka jing songdor bat ka bor jong ga jirwai ngan chu ai nuksa shukhen ba ka jingruai bat kata ka khubor badan ka jingruai kilong kum ko ha ki por ndai ngi di kum do ngi pendan kam ka kti lani pendan kam da kisla lani kila ben pendan kam da ki tendong sit ten rai menta kilawan ki dagi klat daki menta uni kani ka ba ngadi ngam kelawan hakan ni kadur di hendrai ke ke badan hang ni kadi ka kemut ka bor yang jing ruai kalau hak kata rukom kan pakai jing perhat junga kadon ru ka jing shisha habangi pai siki kini ki jiruai bu menchua sibola da don chispa tali ki jiruai mo si pau tali na ki le si ki la ban kham sting la ni ki la ban long ki jing ruai ki bangi klet no ngim ruai shu din rek ndai pau tali na ki kinde ki jing ruai ki ba ngi das ngui shisha ki batei shisha ya ki jing im kristan ni din rek ka don kan ni ki jing shisha ka bangi hapan prakhat ba mta shispa tali ki jing ruai ki bathau mta tang san si pau tali ki ba ne ha jing mut ni prakhat ni ki khandai pau tali ki dei ki ba ngila klet ruai sisien sila aklet mo wat mutu bala record tu bom record itu mutu aja atau sengi aja no ti ni haban yit yile di kan kai kum kinong tho jirwai ngam perhat ni haban yit yile di but sakawai kalong ba hagbai dei bat kanika jing sung thu e jing thau jirwai ru atharai kan jendela bha ba kiniki bor balang jungi kin perhat bakin don kikin ja workshop bi mutu musan khanang ba kandon namar ba phinum la ban chu ong ba menta thau jirwai ka snem ki snem ba phi hab ban shai kai mo ti tangkasap kamla ban thau berthai ken menta ti sagawai hakabai dei ban ki jirwai rim ga jirwai thamai kani ka kot bi ka ba to mastering worship ngabu khanang nomor ba klet ya guni nong tho da laingot kini ki nong yalam jirwa yero wan mani Jack Hayford John Killinger baru Howard Stevenson utho hang ni ba man ba ki yalam jirwa maki lada ki kwa ban introduce ya kondo jirwa ba thamai kamut ba umde ba ki introduce man ka singuble hendrei kirwai ki jingwai ki bayan nang lang baro tilada don kam ban rwai ki rwai batmai kamut ba introduce ong sisin si benai la ni sisin arbnai bat ki da record ikatu ki jingwai khnang ba ki brew kin yo ban nang bat kan long do long snam
bat ak tak rukom gen ti kidan bade gija jirwai ki ba hadin bla tauru kimne kishuja dan rei sien ba pila bo bade ki effort baru khat banda le janai ti ka jirwai hi ka don lo jong banta ti ka jing kwa ka jong nga super khat gen ha bage dei bade bage ni ka jirwai ba thamang hab don ka balance mo kumno ko ni keren ni ka jirwai KHB ngan cindar kwa ba kindon ki jirwai ba thamai hang tu namar ka perthai ka kala Pi bakit long kum slu kini lang bat pi mo. Long ngam te pi smo kum noi kini i teman besar. Ni kini ki jirwai thamai ki wan, ndai bakim don ken ngai i bakiwan. Kinong thau jung ra jung ki bon ba. Te i bakit i ai ka wei ka statement menta ka balong badan kam ban hap kali so sisit. Balai kini ki jirwai kimne. Long shanu kini ki jirwai ki ba. Ki khasi jong i kishna. Tamandai long ki kut no te ki ja no. Nga hak observation jong nga bakit ngai i kumne teman pesan ngai ba pi na kot jong rai printed te la long kum ba canonize te gitu tikat ba nga shui ba ya kini ki jong i pade kini ki local kini composer jong i long namar ba imat ba nyimpen rung te nga su sungom ta kata kadika general observation kada opinion jong nga marwai namar ba kim rung na takra kim ne fi ba kit nga sungu kata gawe ti namar nakini ki jirwai ki batmai ki banila yo baro ki jirwai ki ban long sting ha ka jingmut dan ni sting ha ka rukom tho dan ni ha ka rukom tho kan ti hendai pada kini ngimla ban preserve ki kata ka question te tumsan pismo noi kata long question ujing kli bahe ba kan ngimla ban penne ya kini ki jirwai batmai dan ni kini ki jirwai ki ba ki dai ki ba compose da ki local Terkendiat store bakit ru bila pulih mana ketua ong tur wai hau trai kijin wai batumai kini runni wakit kesam kendai pun riu tur wai hau trai sing to the Lord a new song kijin wai batumai kamu iu kata kijin wai batumai ke kata kijin wai batumai literally ni sung thu kum no ya kata don ki samla jongi ki baperkhat thamai namar kaper ke style kaper ke expression ban pentemai ke jingruai kala bandai kejuk ke mood kala bandai kejuk ke suru ke bala juruai tang bangi penper no ke style ni penper ke expression ke jingruai kala temai dia la ke jur than kata pisung thu em kata ke kata tang seni sujurong siapa tem dan ni kalong kereng dan ni dia ngemut banong ba kadron kam bahayangi habangi ong jingruai temai ru nhân ngâm nang thiên là tan rai cái đấy cái jing rai cái bát mai tamba cái bát don hakai cái bor cái bát don hakai cái flow of a melody nang ta cái balong devotional nang ta pada cái bát don ki kentian ru ki bakia so cái ba ông bây giờ cái bát sai cái dar bau tu ubasna ni ubatho ni ubathau ya cái tu cái jing rai ude banyo ya cái jing siam swa haladi hadin kata unle hagano ko platform ban hikai bat kata ke jing hikai ru pe ke reaction jong ke audience ke longkum no te ki sultanat ngang dan iwi experience ni tu ipi ni le attend ye ke tu ka National Council of Churches Youth ha adur kerela te wayu samla na Bangalore uwan Wong we will sing a new song. Ufdang. Te yabot. Uruhai silan yabot silan. Uruhai silan yabot silan. Kumta. Batang hapo lai minute. Barok kawai giji sing kadon kumbasan spa and real spa ki tikot delegates. Laya la lut. But ngia kan mau sa andalawan pa ada ke train. Ngia ruai sa kita ke jingruai. Hadu mentaru ngadang ngam klet kita ke jingruai. But don kipor bangala. Pen praktis kita taruh. Hagi jika biolat gitu. Te phi katang ka don kam ha kumba ong I bakit don kam ban don ka jing slok ka kinja training ka kinja jing a jing mot kum lo le ban pen mi ki jing wa ki ba samai ba kita ki jing wa kin da long si sa ki ba kodor ki ban ne mo sa ka wi ki ba phi ong hi ma phi store ru kum non preserve ye kita hakata ka ru kom ba
kaba pi thau ma pi nga ro ngai yo i ba ket yo i kong yo mo kan long kum ta kin dalam ta kaba thau ma pi kan ne tanga pi angal tengam kit kata te kam mentoh kin si wi jing perkhat nga bi shuwan na jing mun tan kani ke bong ban ruai ke jing ruai utmai tengin ya so kalong arbenta ka ibu keren kade ban ga mo ka balan sangta te ke jing ruai ban ruai ke jing ruai utmai pi ban tho ke jing ruai kamut ba pi don kam ke jing ide ke ba ya jan ba bu ble but ble u de ban kata ai pi de ban kata ya ka donut jong pi ka donut jong ble ka donut jong pi ka de ban long kum tu na kata ka daw balai kisah don ki jiruai ki banne ki spas nem ru ki ne jiruai ki jiruai ti ka jingkli ka longkum ne ke lada kam don ki jiruai ba thamai kamut ba kam don ka jingde ju pi ba wadi jonga tingi ha ban yet ilu de balai ka thau jiruai ka ruai ka de ka kam ko kentang Atrai ba kubur ya ke ibi yong ini. Bakit nga so ba habang ikan siya mga jing ruai thamai kamon niya ban kasuan ha kijimot janga ken nga som gitu ki lightly ki este ka way gitu ka source ka source ng jing ruai ken nang tapring ya ban tip dia ka substance ng jing ruai nang tapring ya peru ya ka benta jong ka spirit mo along the spiritual aspect ng jing ruai ken so substance but spirit ki tinggal ban pet mahai kita lah itu lihat lo tu kejeng ruai tinggal saya katakan kubur ke ibi kremi ke tak jadi buat beli kan tani ka ba pi ong ma pi singkong ka balong wan mati hang ni ki jing ruai ki batma ki bakum kinu sagamot kani kalong kum ka kenja kriteria la ni kenja framework ka ba pi ayangi bangingin analyze la ni ban bu ki jing ruaiมันสั่งยินยาเนาะช่วยแบบคุณตากิจวัตรทำไมกินวันกินเล็กบัดยินนี่หับมันไอ้งูหิวเบลนำแต่กิจวัตรกินทำไมดูกิบะมิบัดบางเงี้ยบัดกิสำนาจงยีรุกินนังชนะกินนังเท้ากินนังบะมิกิจวัตร Kandiat betul. Kandiat ngomong ong. Kajing ong kong te ngasngo pang ngasngo long meaningful ketu kajing ong jong pite. Bat kadero ka ki bangin materialize gitu hangno te bangin hikai. Bah bangin thau jong wai ki don kam ye kini lai tali. Hang ta ki ngin sayo kajing wai ka ba kta si sai ka man sim ku blesi bon ko. Te kong basu penkut ini ndai balakun ndai kong basu penkut ini jing ruai bat mai mun san pilak ni ketin opi ngala kelet no ban ong ayu ta compare to tun san nyelat no be sekoi ke kelima larang kan mas dengan song to mentah teman san kan ni kawai mah nga healthy nga so kalong ko ba kong san ba dan kapa banyak keren bakata kalong bakidan ki ba ong ba mangikum ki balang ngiduna ba ka pendon kami kijing ruai ten rai jungi ha kijing mani ba kijing sakri blai jungi to ong teman san ong pi kata te i teman san lesi bakir bilang kan kong rupi Don lei jong i jing sung tho jing i mo ba ket la ga jong kong la ga jong te ngang si i kum ni te mo ha ga wei ga por badang stang ga ni ga jing e phya sinot okay dang sedang kan iki jenenge pihak sinot ke sinot ke banding kong ka long jong ke sep ngi jong ke bi ngi te ki bon ki choir ki jeng ban rai but lada shipotli ki choir ka bamot pratali ki rai de ki jeng rai sultan rai iwe ikong ibala long men yangai la long men ba yong sinot jong phi man ta la er wai kum tu mo te ngala solution sisa kaman siam gay namar balay bagi taki choir barok ki choir traditional choir piece te ka bamot ba ka protein jing wai jong ngi hang ni hari jong ngi ken kani ka sur kristan kani ka khasi church mode kalakta ha ki do nor kalak ngama ka do nor jong ki balasan ki balarang ba ki kimi ki pa kabamut ban suong season ong iman kim da khen kor e ye kini ki jeng rai sultan rai kita ken ki bala he lasan je kidon ki ba ong nganang mut uir wai di ki jeng rai kristan
uyo ruai pen banda ki jing ruai perthei kum kata udan bi ka mindset jung ki brio hakata ka por tengi menta pada ngila im hagini ke juk ba mata ka ba kisur tan rai la jong kisur kasi la jong mo ki ba ngi de hagajing sisa ban pen im pi kidon ki be ki ri hang ni ha Saudi Asia ki ba la persang ban lum no si lenong ye ki jing ruai tan rai ba ki ruai ji seng de kita te aga kor juma jungi don tang artli lightly mat ki jing ruai ki bangi la ban ruai de ki sur kasi la jong mo katu ko wei burom yau jisu ka ba haga jing sha ka wel che de kum wei tingi ruai daga tu ko sur tan rai bat ka syo ba bat ka wei ki de ki to asa e ki nong trei ka ba kita ki long temen men swa ki ruai daga sur kasi ka bit kasi bat ka sur tan ba hi ruai je seng yelap ten rei don tang kita Riu spotlight for Pratli ki jingwa tang kita artli ki don riu spotlight pun riu ki de be ki western but ki Welsh but ki be ke laban ong ba kalade ke por ba ki bor balang ba halor mo kini perkhat halor jong kani ngalakan mau mentat mensan ya katai ka phang ngamut ban ong menne baki bor balang long kira de ban pek long kade ka benta pat akaban preserve ya kini ki jingrai betumai te kini ki bade na ki local composer te ki ba compose nangi nang ba kinnya nong ta I bakit pidon I nong halor jong katu ka benta Hakani ka ya kren su kubur bahaya ka ege bai pemesan yong. Ha pecing perkhat juga long kumung ini ben perkhat ya kan kantin tenrai te. Nambar ngi im ha ka juk mo pinpet सरकार लने पिपे जगन हरी जोंगी रने पिपे छवि वे गिरी वे स्टेट कमुत बा kadon kane ka global movement ka jing khot panlet sha ki sakatan rai lade ha ka bam ha ka put ka tem ha ka riam ga bet pat kum ta teter ti ban ong ba ngin chna ya ki jing roi ki bingin roi hi mene ha ha daga ba pet sakatan rai ban sim nakata ngasung kolong bakla te henrei pin petken ka ege jinget jungi ka theology mani thu epi kumbas nriu news na menchua kadon go we ga nong thok khubor na Times of India ka kalianga te balai me don kam ban roi ji roi khasi susuk ba jingli ban batai nrei ga suong ba kam de ba kren kamera kan pim haban iu mo pan kren wud tinga pan por ka telefon se kan pan por taka wan ka taka jing perkhat ka jing start ai blay ngong to perkhat pi hakani perthei dara utau nong thao unbu tang da ki ding se sa don ding beliat don ding ha ki ding ki je cherry blossom ki tang ding se sudah subuh lada utau tang doli sudah don do yang don ka mangingin don kamu tahu nong tahu ubalong belum ta ubam don sapen tahu dong tang sijat dan dari blai jungi bakrau ya piu tahu kum tu ya ngau tahu kum tu ya perlok mizo tahu kum tu ya perlok nagau tahu kum tu ni tahu kum ya pasal sport Germany tahu kum tu kamu buat ba pen ka jing krau shan blai kidok harom dei tong jui dok ha degi lak tli te dei na kata kadau pen ba blai takwat tahu mut ru mo don ka jing mut ba lada ka jing ruai lani kana nu ko tenrai jong nga mani yau blai kum u dekat jong ka jendriu khasi te lada ngis ngutu ba u blai kat kum ka jing batai jong bible u blai jong ki bendriu baro kamut ba ngin le igani ndai tama ka le ka thai kanong rim hang ta kan te lada ngile kum ta yang rak laksing dah ka doitara ka maring ot compare ti tang balong ka poi beres ka tu ka jing rai thamai ha kan gor kom kandon ka jing dei ka baning kong bon ble bakit pi penan kam ko ka kantin mo pi ong ba pi penan kam ko long strong word teh ka long
baklah ban roi ya ki jing roi ten rai te re hoi nga su thu phi batai ya tu ka jing batai jong phi te tum san phi ngo su bangin roi ya kata ki jing roi jongi ki jing roi ten rai ni kong bata phi ngo kalong baklah ne kom ni I tum san Piong itu sama ne yang bagi kat beli jing ruai piong kidan lai lai te tang lai teli kidan haka ko jing roi ko jing ruai akat sur Kasi. kasi Sur kasi kamut. piong mana sur ten rai kan Sur tenra. oh Bagi sikit eh. Togi sikit. Iba kit ilong gi sikit. Tegidon ki sikit. Kibangila te ban penerkam haga balang. Ban kidon ki jing ruai ru kibangila ban tem da ki sikit. Kumi ketu ki jing ruai. Om dan haga perthei baro karu jisu bangani ro ketula ban tem da ki sikit dum mo. Kadang tak kiwe de kibon untuk mo mla ban su ong la ong lendet ni. Te ndrei kasul kasi pan kadon la jong kin ketaka ke kasi melodic structure kaba kat sultan rai kalong sul kasi te kam de kaba khle bar kiwe ki mod paring kum katu kin to bani yo jing mod mo buram ya uji su namar bulasya ula siu kakuna halor ding puna katang ke sulkasi mo la ringi ruai pat da kiwe ki sultan rai jongka balang hari kasi kita kide ki church mod balayo pateng nari wheels yo pateng nari wheels ndi ba originate nang ni kin tai jing mo chunga ha kata ko pion rapi mentang atrai ke jeliu ba ka jeliu ba kan ye belai bangi duna kita jing ruai haka sur ten rai tingin hap nama bangim ni ban klet baka jing ruai ke rishi benta na ka kultur ke jongi diladangi hap ban keli balai bagi jing ruai haka sur ten rai ki duna ko jing ruai dengan terangi hap ban ya shadian ken nado ko po jing missionary ken hadu kat no ki arab yangi bangin penek pensai ke sur ke jongi na hatu ki ai men semingi bangin penek na ki ne ki apa da kawai pat ka alternative yangi namar ba ladangi pin ong kumno taptang shu ai sur kasi mo ai sur ten rai teng ki dan ki basut hudru pi dik ngatrai kan ni ka jeliu ba ya ini bentar kan ya ini bentar namar ka kata ka culture jangi kata kan kong ong mendia ba kidon ki bala ong te nga bila erwai kum tu mo tadi sutu ong te hang nu kata ka jing sutu bakla kan ya mentang ya ban prop kan ha kata ka jing sutu bakla baka sur ten rai ngimlong man rai tingin ya kan ya kata ni ngatai kam dan linti yang ni henry kede ke bayar kan ya kata Emang suka orang kumni pi study by history kamtang bede bani mo namar kadon ru ga jingsisha ba ki parabanget jongi nagi than nongandong ki kham smotanat banruai ki niroi jong ki hi namar ngamtip kala bande ki jing shemen sim ko hakta gurukom ti nya khenyi bede ya wobun balang kadon sakawe ke jing telot pi namar kadon kwa su ban ngamla ban kam dagawe pat kentin re kadon ka jing long teneng ru ti khamtam kini ki jing ayu ba mentah mo ti hoot ngi dei ban ruai di bi ti ni ban ruai di jing ki ruai ban as baru namar ba uble ukhi yang tu ngi ban buram ki jing ki uble nak kata daw ki jing ruai ki wan ti jing kali jong akalong ba hato uble ki mo ni ngi na ban penmi ki jing ruai ki balong kum tu Ndre uki, te kini ki ba nginiet kan, dengan supen syai sa sisian ketu ngong mene ngong balad kajing kani ka global movement kadai bet yakatan rai, tilada ngisu teneng ban buat yakatan rai, da ka ba ong bak mo baru ki buat yakatan rai menta, tenrai ngin buat yakatan rai namar ba, jadi masang tu ya ka identity ka jongi. Kum ko je ben rio ha kaba ublei udai trai jong ki ben rio baro dadang pisionong rem kum ta kan
kamut larangi poi hangta kamut menta kalong ngatrai kadon nanti yang bangin ngin keren kumno ki balangkin persyang ban penyahab ban penenkam kumno gin persyang kumno ki balangkin persyang ban penenkam yakini ke jingruai tan rai long kani nga sutu ba mlai ban kreilut hang ni ban ong kumta ndai kaslong tang kajing keren ka bami na ka bangi ay keren yakini Ha tanga ikat kan kadon kalenti namar menta ya ki ong yo kini ki instruments mo la asdang man berangkam hai jaka manipulate. Tengah try buat kasuru try kan sadonti wa kaba kisne mensuang imla bedur menu I ka sing mo nangi menta yang katang muri. Henry bisli rong I menta kelas dan ne ki pia putkin. Em kan ni ka movement kala don adu khamen shwa ya ri kasi pipet na ka jingruai I jong kong memorial da marwen I ki jingruai jong I bonsien ki bayirwai radio e ki por ki labot ya ulan jong kan ni ka put katem karwai ka siau jong ka bin ri tan rai ki ha kata kom ke to kendian mo ki perlok bakit ikong storu long kumni habi di begini kebentang haki por ki bom suate boong msa temsa wat ka gitar kamla te ban kiu yemani damar ngai la diu bala samai banga tem kita te Henry menta lalong kumba piong ikong menta kaksing kalarung kabesli kalarung bale kadang ba kisamla kinumja kinumpet lada kitumen besan ki pastor ki ong umbit tu from laru ong umbit ikin banle dala jaem te ka bamut kadon kadingi trilang ban wanra ya kadingi long kawai ban ailat i kisamla bakin penrung di kini kitingtep te ka bamut ba katu kat ni person le sila banong hagi jingruai choir kalarung sur kasi paka hagi him hagi singing festival kalarung hagi special number kalarung dalai no setang habayar wai lang haji seng te kata le se kan sim Tarang pi pi mende ka song kinong yalam pi takara itnar bape mo daga bapan kam ya ki je mdri mizuru min shwa kim la mun kam diksing Henry kat ang ya ki sinem hadit long haji hadim bon ki missionaries ken Henry kinong yalam jeng ki ki ong ngem la ban dekat na ka culture ki wana abeng ka sing mo to aje kising kitam ki wana abeng sa ki jaka sa blay ken tengah saya ka song kinong yalam kum lugi i jengai ken ya ka spa ngirang ka culture jeng ilam ba ka jeng ruai jeng put jeng tem mentangin ya poi si iwi pat ipang ni la ikren si jingruai thamai ni la ikren ya ki jingruai tan rai te menta long ka phang jong gi bangi ikren ka jingruai bat ka bor jongka dai te kong me ba ka ni ka jingruai ka ni ka jingkeli pi mo kumno ka jingruai kristan kalong ka atiar na ka benta ban wanra ya ki jingkela ha ka jing im shimet bat haka imlang salang. Halo Rita ibta kan ci. Teng ngang snow ba pi ya unong kam tam nong thau jeng rai. Mu nong thau jeng rai u haban snu thu ha ya ka jing mut jeng rai. Teng mun sien ngam tep ma mo ngi i ba teng kila shu kam focus ha ka subject ni. Ki thau jeng rai halo ka to subject en rekam de ta jing shem jeng ki. Tengah try kata ke bangakwa kan halo kata pi om pi kan di to pi kum ke atiar kala pendan ka babaharu ka ramdan ka basniru teng ha pi ong kum lo ka jing rai kristan kalong ka atiar ni manwan ra jing kala jing imsimet di pitep ngadon ki perlok jonga ki bam ju khamet jeseng tama ki oi nga ki ong ni ka jing rai jong uta de ka pen kalai nga te aka por bi ki ong kumta ha ka por nga kan so thu ba henre ha ka por bangi mon ra ka ni ong pleng ka jing rai kala banong ka atiar pi kidon ki bam julet je seng nama kidon ki daw shimet jong ki don ki bam julet je seng shuru nama ki jing bakla jong ki la song le rai ban jing mani kidon ru ki bam je seng nama ki jing tengkho jong ki ba kinong yalam
kim le shu Henry kia thu yang apa ki ong baling ba ka jing rai jong utane jong ta choir ne ki imentan YouTube itu mo ki ada ka kata yang ki ong tinga shamba pleng ka don ka jing mentoru ya ki bam jing seng shu ru ken te ka ba ma pede ka balong ka ngating pede ba ya ki bale jing seng pede ya ki barwai yo ka tu pede yo kam don de ka positive impact kum ka long ya kini ki bam jule jing seng mo shubu nga ngarwai ngadi ka nong ruai shubu mo ngadi nong ruai ngarwai tu ngashurwai betang yang tak bening ngaklet nak pergi kijak cuma ki kendu ki tengkuk kendo ha Henry ngalek kat bangamon katar ke mama Henry kini pergi kelak syabar ki kim na smart cuma jing sing tekemut kili tak long nong apet ya ki am kim jing sing shu Henry ki pre ki ya ke bening ling ba kata ke jing ruai jing ki bai te ki ong ani pleng dang don ke jing map nga dang don ke jing kermen nga Tengah i kata de ka por jong ka jing ruai ba kalong ka atiar shisha ken ti hoi kata ke jing tengku shimet mo ti hakiwi pagi benta pre ba ka jing ruai kala amlong ka atiar kala amne ka por ke jing shem jing pang ke jing stom mo na mar sha nga long ki sngi ki khadu jing me te bon shu parwai be imlat chaban kren ni sharwai be jing thia jing atang shurung ikwa ban kre imlat ikwa ban rai ka tu ke jing rai le ha u mo siang ban te ka tu li rai be ling ta itu jing rai Tuma katu ngam artatin kalalong ka bori kalong ka atiari banyo mo hat yo tau bi nyekin ta mau siang bas kem te kata ngai kata ka kumnu baka jing ra ka amlong ka atiar gen te ta ke ngom pi peng pang jing stom jing shem jing ki briu je kendu jing ki mo ki sakren ben na mar bang akan mau iden iwi ki ite iwi bri bawan hayeng jang asisen te kadang kajing ya pat hayeng asem jang i ti ong na ringa sakren ben hi kiao jang te ngom bale ong em ong banga duk than te ngong philem no ong ni nga shuyam ong nang ki po ong shurai ben ti iwan hayeng jang ya thu ya kata te long ngastna te mengi ekani kani long akan mal lu ki eng pleng ong pleng kajing rai ka long bor apa pang apa stom apa mat jing jing mat jing kendu apa mat jing sha job mo But darap himla ban yan ya ban ki beriru ko mong ibi perok janga yo nangam la ban yan ya ka ketin yo ngasukun ot yo ken ha ka jigi jigi hayeng ngom hakum ta se yo nga yo nanga tendang amla ban anya nama ba ite ting ting itu ai nya nga daga ketin ki bam dei ban runga ka yeng janga yo ngasurwai yo te pleng ong ka atiar kalong ka bor ban kersan de ki beri ha pring ki jinya inti jung ki ken kan ko pede ke jingli ka bayas no bat kata ken trai ki don kinu ki nuksa ki ba phila ban ai haka ba kajing ruai kawan ra ya kajing kermen kawan ra ya kajing penkia dan kajing penyesuk ha kajing im kibriu nga kwa ban ong pi kata mo cha nuk sai pi kajing jak ba life experience sha mene nga ong pi ni kitu kajing ruai ka pa nga ong snap ba kitu ka jisulong lok kodon mo de hadien pre mo kajing ya linti berarti kadon pre kadai ku kajing jaru ngai kendu ka met ka jonga de kataru ngali shaba mo de akan mga don po kata shwa manung po uti ken operation theater nga nget pakam di ka jingjaran khat kare jalam juble de la bu shwa manung po uti la bu nga to po kamera mo shwa let ngam longa nga yo shok de hang tu po ma pipi shok ne blu mi shok yo shok nang thiam tu te la mu ki bahai masem la don shabar bro khoi sa de biang le ka met chapi pan yo kata ka sound de ketika sound box ni halor nang don tamar wei ba katieng mo tieng gen de nong kum no kat ne ka jing rai what a friend we have in Jesus ka riu hang dam ka sound box long kata ka jing rai ka jonga hadu ang tanga ong pleng ble jonga be utip mang habiat marwei ba ka tu ka jing rai ka bangalas ka long ka balasan dur ka jing jonga untip shunu to batem Henry kata te kajing rai kawan ang taskor. But da kata kajing rai am ngaslur ban lech po operation theater. Long akham ting long kabelong mo ay kabanja. Ngam syap ting shu. Te kata king ketingin nuksa ka baja sya ngaskwa ban kidi ekstina ifi. kata ketika testimoni jong piken kemud long mentangi ni yosmo mletang bang ye kerenteng yosmo ke testimoni wat kata ketika bohor jong kajing rai ka bohor jong kajing pria ka bohor jong kajing aimen sim to fidan kini Pastor,
nadu meneng ikran ya kan ka personal conviction ka bong pen pesan kamen ne kong mai bai no geju bakam nu kajing roi ka rap ya kajing im personally ngan monra khandiat kumnu kajing roi pade ka rap ya kajing bendri namar kadon kajing sisang taro pi hagi snem lada pikin mau khandai spa praponyo ngadang song class 5 kadon kutu kajing chi nang tabut segi khandai pho wei khandai pho ar kumda ter ti kumnu kajing lep khala jung blei ki bor sarkar ki persang bantem perdon kajing ya persang kumnu bani keren ya sok bat kumta ter ten re habala kala rung palat ka jing bitar ko don ngaliang kibun ki bai ben re ha to por ti kadon kidon atli ki roi kawai kaba po all india radio ki temha itin pesan ni kenal tare kapaning kong kadai kaba irwai kong memorial da marwen jail bad I tho I ba ss simli ide I pikin mau ti ketian jong ni ruai kadang sio menne nei khon jing kong memo tu tip habadon jing min saw hangta kadon jing yap ti habalaja ga jing yap I kiu na habalaja ga jing yap uai bala yarap dak jing li tu tip haba im klem ublei udon ukso jukrei tu tip haba sinsyar uni kelalong kela khongpong perthei tu tip habadon ga jing im hangta ru don jing yap tu tip habadon ke jing yap don ru ke jing bishar tu tip habadon jing bishar hangta ka don karai kawai na kini on samat jing kemen ne jing lenyar itu ko don segebi gitu khat hang tu te kata kini atli jing roi ka sekawai beda ko mondong kadai ka ba itho da I perlok be jan ba wi jing ai ba desar em thank you katar ko de khiset tembe thapo on the radio but kadon ka jing start na kita ki nak office ru kumno bantem ya kita gijing bitar kita gijing klut hagito kipor kani ko ong ngayo sngo kammen toy gade ka teng jing ruai ngayo sngo ukris hangau ong kammen toy ko khon lada jing it pimdon para benre ngasun ya utrai ngapenong ti hadu kitipor hadu mentamen ngi ya keren bu kha gitu kipor kumno ko gini ar lai tadi jing ruai kita kata sisa bat kita longkum ka ngong ya pimen kum ka dawai ban kelan di jing mong jong kibrio gitu kipor kawan ka jing jai ti don bok bingidon ko on the radio mo ten dai ka e ka bang ngakwa ban ya thu khana ni khendiat ai por nga ha usnem kha khandai khandai spa khandai pudrio ka kani ka goda varman case te UI case ha wede bagani ka jing klem ki ding te ka supreme court ha to por ka NGT padan National Green Tribunal ka supreme court ka ai ruling ha north east india but hangani ka jela jung iru ba kadai ban penduk no ya gani jing oding malak kut ka jing bitar jung briu west kasil sangam tip ken ma wang trai pen pesan pilaya kamba ki por ka jing bitar jung briu ka along palat bat ka jing ki jing e ba along nomor ba kila kata ya ukhiuja jung briu jung tip por mo ti nga hakata kapor ngadang dap imat kumba khat khandai na khat prasnem ti ngatho ikan gi jirwai kumno pi perkhat ti kiktian jo ni jirwai kilong kumni habanga perkhat ya jing sedang ke perthai kanno jing itnat ki jerngam ki sei kasun bat ki simbeneng kawai ki penlong pio I ya ki sentiu ki kop bon ki rong pio I ya ki mati unang thau batabetam ngasngo bangan babe bangamla banyalam jaladi syakitu gipor kumno pi perkhat ya kani kum ki kristan ya mariang la penjulor ya ki klauru latan pithara ya bau nong thau iet mo ya kini sngo jing pisa jung kasun bening kahyar syaki madan ka kiuru syaki lum sngo jing od jung kamariang ti long and right sir ngan right no tang da ini second verse oh kisngi ki kham khlut
kapengad laduna ki jing thung kim sei so kum ha ki por min shwa ki waru kirngat no la uslap uhap ka khndo ru kayai pedang manu ban yarap kiri ustad ki pen benar kani kabakut ngasngo bangan babe bangam la ban yoi yakini ongkat surjing ruai kumno pi perkat yakani kumki kristan ya maryang la penjulor ya ki klau latan pitharai ba unong thau id mu ya kini snow jing pisa jong ka sun bneng kahyar shaki madan katut rusha kilong snow jing ot jong kamaryam di kania ke jirwai ngani tho ipi sit pentem po on radio hagitu kisnem ki khandai po nrio hadu khandai po pra khandai tingam ju poi perkhat pakania ke jirwai kan kren brio pat kata kamdei kijina nga malang danga perkhat unta ngala bakla plat dan rei kade ke jing penla rung play kumnu pentrikam dai ni wijirwai ban penjai-jai ya kita ki jing at pelung ki badan haka jingim jong ki brio kamtam ki than west kasi south west padon ketuka eastern west padon kadang dong betang go we te kadai ke ba ngasngo dai pan aingu shoy ble Kila mo ban penkia lane ban serpai ya gitu gimen sih di bakia ngasmun banong kala mo kala lada kata ke jingja kalong kaba kerpang badru haga jingyalam ke jong play pi ke don ko we ke jingja ba niyo banir wai nakabanda ko we ke actress kaba hagarta kaba saupusan badang ke bah kata ka jinglong jong ka kam jong ka ke tur kadar kamet ka pa jong ka kayo kansa kalong bedridden teki khot ngi le ban ruai ban ngi ruai ta ke jing ruai this is my father's world te ngim sim da poi berkhat ka ba kata ke jing ruai kanda pentingin si saya kita ke beliau ke baladu jingkermen ke basuap setang kikinta bad ki singi bakan klano ten rila ban yu i ya ka bagatia leng top ong tu bagatu ki umat bad bagakhmat ke phu kengange kata ke jing ruai di pi kadon si saya ke bor ban penkela ya ka na ke jingdu jingkermen sha ke jingkermen ke bakhindiat bagayo ai tai kleman ma kamdi ke kristan to kata ke go bay te khndian su so fi kan mau bhang ya i hiralina khongla itu ikhna iba rwai bha ha ki jing seng ba he jing seng ba khrau hong ni madan student grading ground but hapolo itu ila serpai ki bon ki men sem ki bodu jeng kermen bahagarta swabi indap khan riusnem ikhlan no bagata kalapan pangdon takabor jong jing wa jong i it's not the first mile that's so important bakit pikin mau ni kan mau kata he touched me kita ki jing wa jong i ki baki brio ki jaw mat sisa ha kapor bagi don bagi sengap kita ke jing wa mo te khendiat person mumut gumni ngala not hang ni tepi ka bor jong jing wa kin ke history ke tho ba Martin Luther kata ke history jong ka balang ki ong ba ulala ban penwan sibun ki mensiam
sha ka jing pendiam da ka barwai ban ya ka bayalap ta ka we ha ka spa sem ka bakan rio nang ta pa de u Charles Wesley ha ka spa sem ka bakat pra u ong ba la da ka we ka men sim ka kala ka bamut da ka jing yalam si pongut ki kala ka bamut da ka jing rwai ti ka taru la banong bahagi ni kipor ba ya penlong krusit kasinot jongi kasinot pulun matswa ke 76 77 78 79 hadu iti ka krusit kalong lenter te sipon ki mensiam ki kala da ka barwai nang ta su uni u di el mudiru ong kabarwai na kaktin ka jong ublay kalong hi kabayalap ya ka gospel bat sapang ka jing penim Tikita gide gireu krau jong kapor ga balalik no. Nang ta ubriu jong yi hakapateng ga balalik no uta u temen besan dober wan senong. Ubasuya ki yatu kita gireu temen ya gani ka sor. Ya gani ka sun ya ka wa ingdo ya ka maukar usurwai. Usurwai. Bat gidon kibriu kibakin yi ben kiba iben ye u bawai te henry e bate ba kan dong ka do not ko ka jaw mat ding ba ki jwa ju u sapang men sim ba khod te kata te ngila ekren ya ngila sutu long ngila ekren sapang ka bor jong ka jing ruai ka jing sakri play ngila ekren te ya kini bat ngi sutu ba ki jing ruai sisa ki long ki ba mdai tang ba ki long ki ba don kata ka bor ban gala Ndai kita long koridor sisa naga benta kajing im jongi bat naga benta kajing namtak balang ki jongi ya kajing sakri blai ki jongi kaba penwandur ya kajing im jongi briu bat kumjuru ya ka im lang kasalang tang bahan rei nga ngait bangi yo iru ya kani kawai pat ba kidan kijing ki bangi ya kendo hagi ni gisngi leng ba jong kajing yahan jong kapor bat kumta kajing wan jong kini ki kajuk kebetamai bat kumta ter te teman besan ngan keli pi nanta ikong miba pila ban jubab lang ni ba kitru tingin ya persang ban jubab lingkot desi wala teman besan kumno ki kristan ki ban le ya kajing kata jong kajing ruai perthei long kumno ngi kum ki kristan ngin respon te ha ya ki jing long jing im long kumno bang long teman besan kajing mu jonga kalong ba ngiu i ba kini ki jingruai perthairu ki don ba kabor ban kata ya ki kun samla jongi ki ba penwan dur ya ka jing im jongki te teman besan pidon i benong halo jong ta de si sikentin argentin kumno ba kum ki kristan ngin yo i ba kani kadi ka jing e ban le si e bangila ban le kadon ko we ga topic ka bagi bo la khamslam ki bagi bo ya kata ka jing kli kijingwai kristan haga jinglen shop kijingwai prate but ki pa ban tho ka kenja article dengan hato tabala kam slam nga kam recall su ye kata te ka bamut ban ong ba ka dei ba ka por ba ngin itu rin ningkong i haban itu ken bagatu kalam sma lani ke iu prate katu ga jaj ke ilong iyo perthe ngide ban kiar ngide ban ong ye gi samla lani ngide ban ya lam ye gi samla om chata hanre chawai te lakum no ki bala khamsan ki bala kham rang ba kide ban yu i kata kala rangim itu kanu ga balong kristan kanu ga balong perthe kanu ga balong devotional kanu ga balong secular kata ka sitom de bi kasi tom ken lada baro khoj ni sngo ba kitu kiting wa ki bayar wa praise and worship ari America baro kilong up to date ha ka balang jungi ha kari jungi rute long ni ha perkhat ye ki bala teman mo balai ba ngren ni kijing sha balai ba ki bala rang ba ki long kbe bat ki rang ba ki bala khamsan kim julai ye ka praise and worship film ni film ngap ye kata kim lai namar balai kitu kinong yalam praise and worship daga ba ngano kumlo kijing ruai ki bagi yalam ka nong kumlo kata ka performance jong ki kam ai jing hun te ki kim la ku bat katu ke ai standard ka bagi yalam te ki bala temen ki bala rang ba bat ki don ki ba mi no na jing seng
ngasusi ban ong ya kata te kadau kalong ba ki i long perthei kumnore tingi haban control dengan su remarks ndon ye ke ba ngasem hakini recently bagadon ko bagi group kabawan banyalam ye ka praise and worship aku bagi balang ngadon hang tha bat ngalada suhun ci sa ye kata ka jingle kata ka jingle karukom ya lam karukom penyai baru tahu beriu ong ba lakhot ye u daga balang te u wanra ye kata ka praise and worship haga balang level kabamut la daga dei haga ji sang sam level pat unle da kumwe tapi kata kedai ka ba ngihap ye pej bahate ngihap ye pej bah hab yu break ye gani ba kanum pen susi ye ki balarang bakin Em kadai bepi yang sana marka kabalang kadai ka bakudub te kum ki bor balang ru ngasuthu hab kudub yu samla ru hab kudub yu khna ru hab kudub ye gilong kameru hab kudub ya ki rang ba ki mo te Nrei na kata kadang ngi sadon ge jeseng kena ge samla ba ge jeseng rang ba shibiji but kum taki women's mo te namar ba unong yalam jing ruai kamtang habing ekran ya ka ni ka jingero juraya jingero ba jingmani kapan kong udai briu ubadai banjan sublei balada ujan sublei unyo ya jing start pada ba uyo ya jing start unang ken kum ba pi ai nuk sang pi mentan ti namar ba kani ngi ekran ya ko nadu mas tang mene henry kasuan haki tendong ibu fair henry ka jingmut hi kadai ka bor jong jing ruai kumno ka yarap ingi ban mani yu blai ban tiu mo ti ka jing yu i jonga kolong ba wat yang ngaru ngaset dalam praise and worship jing ro tamara da pipa yang menta bandon ha ka jaka ka bakialam igini jing ruai batma igini praise and worship ite kasung jengai namar ngi dalam ngi ruai praise and worship ngi dalam kaki snem kiba kumta kandai punri hadu arhajar sendri dan dia kata long kajingim kalau elam na suwe ti kamut kani kalau debu ketim faring kalau generational kan ti ladang don giding sutu ba ki bala kham heru kidai ban sutu kini kibarang kena ru kidai ban sutu kan na kata-kata mo sa ong pi mene bala dadon kuno kajing ruai kabatmai kahabandon ka balance introduce tanggaway hakashi benai dan nika arbnai kang bang in ruai be ikiti ki ruai ke bengi nang lang kani ka ban thamai ke di ban long bat kita ti tangba long sukwa ban ki ong ka ruai gospel ba ka ruai secular ti ila ban ni jing fair kandiat nomor haka jingbut haka jing pe junga kidon ki ruai ki basniu bat kidon ki ruai ki bah mo namar kidon kijing ruai kiba kren fang kijing it apreng shi kurim kataru kade ka sanctity kaba ublei ula pu pet pu anti ti kila bendai kila benum don kentin blei dan kila benum kentin disu tenrei kita kijing ruai ba kidon kijing ruai lada ki ong kijing ruai perthai kidon kijing ruai perthai ba kidon kijing ruai perthai ba sniu tuale sibun ba sniu ya kan ni ke juk pemerintahan namar ngadang pej mentan ha Spotify kindon kumpa shipho klur teli kijing ruai ti ngampat yo kayu katnu teli kijing ruai niam kristan ki menang ta kata ngamtip ti hendrai filam mudur idei ibarit bangin tingin yakun kumno ta kata ga kijing kili jong fi kumne ti ban poi biang skani ke jing ruai ba bha ke jing ruai ba ke jing ruai ba ka sniu kapasusi kalau komuniti kidon kijing roy niam kristan ru kibalong misleading ya gitarung haban pikir tingam ong yang KHB ngendrei ngakren ya kiwi kijing roy kibala thau di kiwi brio dala pej ari kani kumno ketin bakla tin ti ya katarung haban pikir so tabak hadu itai jingon ta jing khadnga don kajing roi ba kajing roi sniu ti kumno
ba nomor kan dia pada kumnu ba pen klan ni samla ha pada kan jing shop ni jing roi ki basni bubun kajing dai hang ni ba kajing roi ka dia baniya lengkat ba kajing hikai ba ka dia ban su thiet kajing hikai na tin jong blei ha ka kan long do long senam ha ki khon samla gi jong ustor nomor ba lada ka theology ba ki doctrines mo kini ki maudong ba ki jong kajing et kristan Kim Song itu apa kilong tu kikha tuan-tuan. Te nak kata kadau kum kabalang ngatrai nyihaban pet bayar yang ni kan hakon urkom nadu ke Sunday school bat kum tater doctrine kiri ban kan rifimla ban yakun dak jingruai ke jingruai. Maka jingruai ke datang ka kali mun syong no. Dan rega badon hang tu kan. Te itai dei ba ngasuku aban benrap. Meneng ngila ekren sepang kini ki jingruai thamai ngila ekren tin dai pada mentang aku ngadon hini jing keli kan jing sungu saknut iba pi ka judan ka jing ong ka ong komni tapi ba kini ki jingruai thamai menta pi kan meneng ekren ngi ong bangidon kam ki jingruai thamai meneng ngi ong ba kiri ban mi ka por kaya ka experience ong beriu ka change tin dai ka wai ki challenges ka wai ki jing ki bangi man kalong ba kini ki jingruai thamai long ba kim dadon te ya kata ka ngi ong theological depth mah ini kijing ruai niam teh kini kilong sting ha kajing mut kilong sting ha kurkom thau bat kumta ter kani kalong gede kawi kajing ka bangi i ha kasur tilong kata kadi kawi ka ngayu i ka kom kawi nagi challenges ki bangi habban ya kun kan ti teman san lani menu sip laban ong i halo jong kata kajing ong jung pi so ka dei de casting haki kintian ke lyrics mo casting ru hagasur balai kadau golong bagi kan ria no na ka originality jong katu gasur kabala kersoi na kada onot ba kan pair na kabala judon te ketika takin bagi ong ba ni ngila kwa ban pen pair te kaju kumju ngini pen pair no ya gasur balde hang takin baga belahan Pi ka try hang ta bi yong item besan. Kalong ba kani ka jinga step mo ka science technology nata sang na jingwan jong kata ka. Mo na sa ho. menta ai ki thau jingruai Ho ya kata kan. Ha? Ti ngili ngam te pi ma ngara ngaba kala ngam te. Sini gi than jungi te ngi ngapek ngi je ni khasi ngi step pi benda teneng. Kloy ka teneng. Ti katur ke de we mo nata ska we pede ngila kala tu nama ada pikiran semang originality mo ya ka authenticity jong ka dan kamu jing tristom tingi em ka puar ka ya bagi bagi than ka kalap ni bibun kam lap ni tu nyimnang seban shoot jebi tang man ken jing thiat hayo ru ngila pe calculator re men shu handa ken jebi te kap an thau sa ka jing ruai te man po shu te he ngin yo ki jing ruai ki ba ho ki ba da hun shisha ken ki belong tak dor te Kadai ke onggi ni gyar ngot te nga perkhat bonlong unong thau jirwai bat ban poi sata tanga thrai kadon kam ka jing khot kadon kam ka jing pen kentang kadon kam ka jing yedai ka ba im perunong thau blei namar kata nalor kata ru ka thrai yakini ki doctrines kiting nong thau jirwai ki haban sim serious ngala pej kli daga buburam mo namar bangam jer kerteng tengah thrai ngala ban dan giji rai lup nong tangong te kini thau jirwai kum ya puli bible ngam kham khor ndiat tang ba kadai ka jing sha na kata kadau nga don tang ibe ban ong ba kinong thau jirwai ki ban tei hi ya ka balang kidai ban jan shublei puli ka bible puli bet pet ru kum gini hikai ya ka KHB namar kikin pian hang to girong bakodor ba kya tho hodo tata nanta kidai ru ban puson jaga jing kristan let je sing namar haba pi ong ka balang te pin tho igon gono kolong bante ya ka balang te pihap lada ka don gono ka jing tlot leni ka jing song pher lada bulai yu ai pi persat mesin pi pin tho ya kata hagor kom ban ong ban lesi ban pan map lani kala mlo gono dur kemudian pihak ban sutu kan but ka bakhadu
bat badan kam tam ga deka jing duai ti kita lagi ke itu landang ile kumta bat landang pen klan ya kata ada kebangin ikram net pesan kinja songwriting workshop begini ki balang kin ki adjusting samla kin simkhia halagi jong jong bentan ki pun pen pesan ki bun ki ba la ban le gani ti ngathai kan yarap sibun To kalong no kumba sai we pi ijing kan. Ijing kan ni kalong kum kajing ajing mut yiki samla jungi mo. Kini ki badai ki balong ki bahakmat kenya katem kaput karwai kini katai kaya lam kini katai kan. Ka kajing ajing mut teman pesan mo kani ka kajing ajing mut jong pi ya kini ki khon samla jungi ki ba ya shim ya kini ka benta ban ya lam ya kajing rwai ban ya tem ban ya put mo. Kanang bahkan num long te tangka performance driven ndai bahkan long cry center te long ngasngo bakum kini ki long ki iki ba gidan kam te temen san man ben kan mau ya ki samla ki jongi kan to se temen san chikin la tin pi na ke ka ba i ong i ba kit mentan mo store ka jing ong i ba kit mentan ba wei ngi de ban jan so ble kumno pin jan so ble kadon ka method wei puli korba dan duai kabamot dipot yala di shwaba pinle e kata kakam dela daga de nga bangan yalam jing ruai ru kade ban le shwa kumta ngadon kamban dan shwa personal devotion na marba kani kade jing sakri ka banga ai show blake wala nga yalam jing ruai ka ya ka jing ya sengru kade ka personal service jonga show blake tenang ta ka ba arpat kalong bang kejing kentu ki samla kalong ba habang ile ya kano ka benta la kalong ka pulis dang ba duai ni la kalong ka ba firwai special number special item ni pi don aga choir kan mau ba file ya kata na ka benta uple kan mau ba file ya kata na ka benta uple but uwe u professor uba ong ya ka we ka tian ha seminar ngannum jindala longkum ni limda dayuble talang ni sungtu ba galongkum tate ngannum jindala long uta unong ruai ne uta unong yalam ne uta unong thousand ruai limda dayuble kabamun ibu yoble khman bar katai kan yalam yangi sakajing sisa kumbong ikong om bangin suya teneng bat kani kapateng kabamenta tang nasla nre bagating sakrible hapreng jongi ki khna ne hapreng jongi ki samla ne hapreng ka balang hero kanlong sisa ka basongkun ka basongble ikong pidan ki jing ajing mut jong pi Ki khon kristani ki nong grounded. Mo ngakren ye gitu ki khon kristan ki buan ki yeng ki me ki pa ki beri kristan. Di komo i bakit mene di encouragement ki doctrines ru. Hakajing im jong u ne ka samla don ki kini ki ong no ki support system jong tu. U ne ka khna ne hakajing sakrible hayeng asem ta ka balang mo. Di ngathai ki di ban klan ban equip yu tu khna kumru bula ban habu uyeng man yalam ki kajing ruai utip te beli uyeng ha beli ontong tam benang mantem tam pinaman ruai kata ke benta jong pi ni ai benta ya pi ben le ka tu benta kata ngisi ong ini tengi am praise worship ne ngi dan men su bleng nang nang hymnal praise ye ti benang bagi hymns ni penyeng ti henrei adu kat no ki mi ki kapa hayeng asem balang mo ka hikai ya kitu ki kena te ba anda kira shim ngi benta bagi shim om bagi le nak benta ila de hende ki le nak benta oble ki yeng ru nak benta oble kin te ki hap man so thot ma ten ting so si ma ten ting yisu pen yeng ki bri tang na mar bagi nang kasap man rai ki nang kasap man tem hende hatu la besu ne me ki ya kata ka jing hikai song ten rai jong ka balang kristan mo mar ki ka benta jong ki ka kum ka tiang ju oble habaya lam ni jing rai henry hatu kala ne man kata ki we di kita ki bang ya ban long nok kolong holistic approach ni how nu brio henry tingin semeste he takra da mi tingin je seng yam jam dan jing kata e henry kidan pat mo ting da hun sha kale person worship ne je seng
kata ngasih ko ban kin lihat ipi kong me bai nang keren ya ka sap entan pi ka sap kibri buran sap ubri buran sap kubri buran sap kadan ru kawan ru bat kajing pensoi jong kajing sarong tinga ongi kata namar ba ngadai ubaha kata kalan ti kumno kumkin nong yalam kajing ruai kidai ban pen kentang ila di ha kajing sungurit namar fila mis hangta muta mundon jingbul ti namar kajing ruai kadai kajing syakri la pishim kajing ruai kum ka pishim kajing mani haga dodo kajing ruai kaktien ka ong mani haga sim kajing shisha ruai haga mensim iu kajing sungurit bat kajing shisha ngatarai darang isung tu kata kar kombat kamtam kumbab cubu haki wei pat kitin ki bro arngut naki kila ong kajing ruai kamdai pang pedeng kab ublei bangi syakri undai bandai pang pedeng lada namar kajing ruai kala ban kala beli tau ti tin nak kata kadau pang pedeng hi de ublei bangi syakri full stop So tenat ya kanika jing ya keren jongi. Wal sila nangin nang ya keren dukin nang bun hiki. Ten rei katuru ki bangila ya keren nganget ka la ai jing mut ya pi ki. Parlok samla ki be pej bat ya pi barok kat ki be pej ki long kemi ki long kapa nganget ka la long ka jing kerku ya pi wei ki ba ya pej ya kanika program ke jongi. Bat sai sin nga ai ku play ya pi barok lai ngut. Teman pesan i bakit kong me ba. Thank you so much ya kapor jong pi. Bat kajing roi kajongi manga bat kini ki baya pek lang ba phi ublu nang kerkhui phi kajing kot jing khia om nang don rengkat bat phi ti hendrai ngasu sa nut yue bangan supun kut no komni hendrai ngan ong phi si kentien khat du kan teman pesan so bangan sa close no ya kani ke program si kentien argentin le si ya kani ka program jungi ya ki nong pek ki jungi so ko ban kong nagaliang jungi mo pro songut ngin ong ni ai ku blei ya ka Good News TV, Good News Channel. Bagawan ra ya kini ka jaka bangini keren kumni. Kabaar bade ke jing kublai ke leju sagitu kibat sengam bat kibat pediang ya ki bangi ya keren. Mo kam ngim penbor ya you know tenrei pilapet bila sengam kasong nia ne kam song nia kata kasong api banjir te ke jing kublai ke longi pi kublai unkurku naga benta jong pi baro. Rau ngasus ngobalada u kasi u sungtu kemut iu surlum. Kemut ki kena rit ki bamo serai bilang serai mesi ki don ki sur jeng ruai ki ruai shalum. Ki ong ta ki ruai ki kena shalum mo. Kat notam kolong ke tenat ada ki beriu ki osngo na ye meni mengi ruai. Bagi benam jeng ruai ki ni osngo ke sur jumblei. Tengah try kan kam ke jeng IT ki jeng isu ben chato nong tau mo nong bu nong tau jeng. Aku boleh sibuk ni pi saya sin pan. Ngan penkut ya kini ke program jongi aku aban pulih ya pi ya kini ke ketin ke jong boleh ke bong ni. Nak kitab jong Isaya kelenong ke pesan-pesan bat ke rekod ke bandre ke bong. Wahat pi utrai kat badang la ban siam ya utuk kerpat ya kat ba udang hajam. Ke subjek jongi kini ke jing ruai. Bat parlok samla bat ki para bangi diit baro. Ke jing ruai ke bangi ni ruai lani ke bangi bat aki keti ke jongi. Kadai ka jaka ka bangi ngila banyak syam baru boleh. Bat haki kentin kiba la peno haki tu ki kot jeng ruai ki jungi pilak ru banyak syam ya boleh. Bat ngan ong ya pi ki par bangi bi bat kam tam ya pi ki parlok samla balada pinya syam baru boleh haki jeng ruai lani hoj anum ong ya tang haki jeng ruai ndai haki nuki jakaru kajing ya syam jong pi baru boleh kandai kajing penkela ya kajing em kajong pi lada kalong nak bas niyo kan long siko ba ngatip sudan sibun ki samla ki ba ya kun nak kajing em ki ba struggle bat kajing e kendo ki ba pimat mana kesngi tenre nak kijing roi ki ba pi ngap ki ba ai men si mi pi tu nang yai ngap bat tu nang yai duai uble kershan pi uble ai bori pi bat ya pi parlok samla le se ki ba kumnuru pi ngo kum ba pi jingai na uble keketin ke jumble ko wat pi utara kat ba pinang laban
siam yu ki jing roi ki bangi ngi roi bat ka jing kendu ka jong pi bat sisa un salong parlok ba thiang tam ka jing nim ka jong pi sai sin ka tayo ka basuk ka bakmen ka youthwi ka bakmen ya pi we bat ka jing roi ka jong nang ni baro sangut ble un na kerku bat un pen thamai un pen kala ya ka jing nim ka jong pi te kumban penwai no ka ni ngan roi bat ngan penwai ni ni roi nga ai ngo eme blei na kam ta kani ko por ka bangi layo ya ka ban ya kren kom ni ko trai ya kani ko phang ka bala shania angi ko trai nga ai ngo na kam ta kini ki shakri ki jome ki bala ai ya ki jing batai ha ki jingkli ki ba pher ban nga dwai ba kini ki jing batai jong ki kin da long shisha blei ki jing ku ya ki khun ki jome ko trai ya ki khun samla jong ki ko trai ki ba kani ka tayo ko long ka tayo jong ka jing le kmen ka jong ki ba ko kan rat ba ba manis nei ko trai ban pan mat aki ya ka bor ka jing dan kat ka jome Raji subin nga doai ba men kerku ya kini ka program ke jongi but iki we ru ki program jong ka good news ha ka bakin nang la ko try ban kta ya ki men sim ki bokodor but kam tam ban wan lam ya ki se ka sem ke jongi tos ngo blai ki jing doai ki jongi map iki pop ki lat bro me sem ke jing im ke jongi ba kini ngi pan ngi dem ka teng try bu nong pen im jong Jesus Christ bara ka bo wai no to dai ba ka jing it ba jong blai ku pa ka jing ai ke jong Jesus Christ bo try lem ka jing slot ba thiang se bor men sim ko kini ki jing kerku long lai ha we blai kinalong ringkat bani we pi we na mentaj di bam cukut ru amen